meghalayapost.news. Ki paidbah na ki shnong bapher bapher ha ka thaiñ Mawrong Road kaba hap ha Mawhati constituency mynta ka sngi ki la tuid sha ka shnong Mawlyngkhung, kata ka long ban leit sakhi ïa ka jingïalang ka NPP kaba la pynlong ïa ka jingïalang ïalap election ka MP shiteng samoi na ka bynta u Dr. DRL Nonglait. Ha katei ka sngi ba ka NPP ka la pynlong ïa katei ka jingïalang ïalap election shiteng samoi na ka bynta u Dr. DRL Nonglait, la sakhi da ka jingdon u Ma Sniawbhalang Dhar, Symbud Myntri Rangbah, u Bah Sosthenes Sohtun, Myntri Sorkar, u Dr. Celestine Lyngdoh, MLA ka Umsning, u Damanbait Lamare, MLA Umroi, u Bah Charles Marngar, MLA Mawhati, lem bad kiwei kiwei de ki heh nongïalam ka NPP. Lyngba katei ka jingïalang u Dr. DRL Nonglait haba ai jingkren sha ki paidbah, u la kyrpad ïa ki paidbah ha katei ka thaiñ ba kin ai ka jingkyrshan kaba pura bad ban pynjop ïa u ha kane ka election MP shiteng samoi na Shillong Parliamentary seat. Ha ka jingkren u Dr. DRL Nonglait u la pynpaw ruh ïa ki kyntien da kaba ong ba ha kane ka juk kaba mynta ngi donkam eh ïa ka politik kaba ïohi jngai na ka bynta ban wanrah ïa ka roi ka par ha ki shnong ki thaw bad ruh ban pynjan ïa ki sor sha ki nongkyndong khnang ba kan pynsuk ïa ki paidbah, la ka long lyngba ki ïew ki hat, ki jaka pule puthi lem bad kiwei kiwei. Kiwei pat ki nongai jingkren kaba kynthup ïa u Ma Sniawbhalang Dhar, nangta u Bah Sosthenes Sohtun, u Dr. Celestine Lyngdoh, u Damanbait Lamare bad u Bah Charles Marngar ki la kyntu ïa ki paidbah kiba la poi sha katei ka jingïalang lem bad ïa ki paidbah ha Ri Bhoi hi baroh kawei ba ha kane ka kynti kaba mynta ba kin ai ka jingkyrshan ïa ka NPP bad ban pynjop ïa u Dr. DRL Nonglait. Toi, namar ba dang shu kyntiew kyrdan, dang don katto katne ki department, ki officer ruh, imat kiba dang klet ban thoh da ka ktien Khasi. Dang ïoh katto katne tylli ki shithi imat kiba dang thoh ki da ka ktien Phareng. Ki paidbah ki dei ban ong ma ngi ruh ngi dei ban pynkynmaw ba dei ban pyntreikam salonsa da ka ktien Khasi ïa ki kam kiba dei bad ki para Khasi. Nga ngeit skhem ba ha ki khyndiat por ki ban sa wan, ka jingpyndonkam da ka ktien Khasi ha ki kam sorkar, khamtam ha kaba ïadei bad ki paidbah, kan ïaid lynti bad kan long salonsa. Ka ktien Khasi mynta haba ka la ïoh ïa kane ka kyrdan hapoh la ka jong ka jylla, kaba donkam ka long mynta tang ban pynrung ïa ka hapoh ka khynnit kaba phra, khnang ba ynda ba ka la ïoh ban rung, ki samla Khasi jong ngi kiban ïaleh na ka bynta ki kam shakri, kam sorkar kum ka UPSC ha Delhi, kin ïoh ban thoh da ka ktien Khasi. Bad na kane ka dong kaba la pynmih teng iwei i officer, i Kong V R Syiem, IAS, kin mih kiwei kiwei ruh bun bun ngut ynda ba la ïathoh da ka ktien Khasi. Para ri ba ïeit, kumba la ïakren mynne Dr. Nonglait lane u Bah Rock uba ki dkhot ïeit ïa nga baroh baroh, ba ju leit ai memorandum bad leit ïasaid, leit shong pyrshah markhmat bad u Chief Minister bad u Union Home Minister, nangta bad kiwei kiwei ki minister ban sei ïa ka memorandum lane ka shithi ban ai ïa ki bad ban batai ïa ki kyndan, ïa ki mat, ïa ka jingbit jingbiang ka rynïeng jong ka ktien Khasi. Mynta ka donkam kyrkieh, lada ma phi u paidbah kwah shisha ban rung noh ka ktien Khasi ka khynnit kaba phra, lada ma phi ki dei ki nongjied kiba stad, ka por ka dei ka por kaba dei ba kane ka sorkar kaba shim khia, kaba la phah ruh ïa kane ka mat lyngba ka Assembly Resolution, kaba la pynlong ktien sorkar hapoh ka jylla. Ka dei ka por kaba biang eh, kaba nga lah ban ong ba u nar u la saw. Ngi la ïoh ïa ka momentum jong ka jingdawa, ka jingïakhih jong ngi ban pynrung ïa ka ktien Khasi hapoh ka khynnit kaba phra. Haba kumta, ka dei ka por kaba biang tam ba phin ïoh ïa u MP ba ym dei shuh tang ban shu leit ban ïasaid khlem da don ïa ki record kiba biang lane ïa ki data kiba biang. ïa ka history kaba biang jong ka ktien Khasi. Phah da u briew ba la ïakhun baroh shi katta na ka bynta kane ka kam. Namar ka long kaba donkam kyrkieh. Lada long kaba lah shuwa ban kut kane ka sorkar, ka term kaba mynta, hooid ka nang lah ban bteng, nga don ka jingngeit kaba skhem. Bad shuwa ban kut ka sorkar kaba mynta ha Delhi, dei ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi. Lada phi kwah ïa kata, nga kyntu ïa phi, jied ïa u Bah Rock. Para ri ba ïeit, pynshisha ma phi ïa kata da ka kam. Nga te, nga shu wan ïa lade ban tyrwa ha khmat jong phi, ban long u shakri jong phi. Haba nga don ha university, nga don ki officer hapoh jong nga, nga don ki staff hapoh jong nga, nga don ki scholar hapoh jong nga kiban ïarap lem ïa ki kam jong nga. La ka long ha ki kam hikai lane ha ki kam office. Bad haba nga ong ïa ki, wut wut ki la leh la ka kam. Bad nga ïasngewtynnat bha bad ki. Don ka por kaba nga kren tyngeh ïa ki. Hynrei ka por kaba kham bun, la ka long bad ki khynnah lane bad ki nongtrei office, ka dei ka por ban ïarkhie. Hynrei mynta haba nga wan sha kane ka kam, nga hap ban sacrifice lane lem ïa lade. Ka kynta trei jong nga ha kane ka campaign, ngan ïathuh ïa phi, ka long kaba jrong bha. Ngan ïathuh ïa phi, Bah Charles, bad kine ki MLA, ngam tip phi ïatrei kam kumno. Nga pyrkhat ban leit ïa election, ki ong ïa nga ba phi shu leit canvass beit, ngi la organize ma ngi ki meetings, ngi la tip ma ngi ïa kane katai, phi shu leit kren beit, leit ïathuh ïa paidbah, leit batai ïa ki issues. Nga pyrkhat a dei kata ka kam kaba sngewbang. Tip ma mynta kaei kaba jia. Ha ki sngi kiba ngam leit campaign lane leit pynshai ïa ki jingïalang paidbah, nga hap ban trei kam 9 baje mynstep haduh 12 baje mynmiet. 9 baje mynstep haduh 12 baje mynmiet, haduh ba kiba ha ïing jong nga ki la ïa muja ka khoh kwai. Ban lum ban lang te phi, ani, kam dei kam jong 36 tylli ki paidbah, 36 tylli ki assembly constituency jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia. Balei ka long kumta? To, kine ki NPP te kim da donkam shuh ban wan la ïing, ha ïing jong nga, namar balei? Ki la don ha la ki jong ki jong ki constituency, ki la ïalum, ki la ïalang, ki la ïabit, ki la ïabiang, ki la ïasngewthuh ban ai ïa ka jingkyrshan. Nga ngeit kim dei kiba shu shong thiah thai, ki trei ha la ki jong ki jong ki block, ki unit bad ki district. Hynrei kiba kham bun dei ki paralok kiba na kiwei kiwei ki party, ki ong ngi wan ban ïakyrshan ïa phi. Kumta hap ïathuh khana bad ki. Haba ïathuh khana bad ki, ka khana te phi ka jrong palat. Nga ruh nga ïathuh jrong, ki ruh ki ïathuh jrong. Te na kata ka daw ka bam por, 9 baje mynstep haduh 12 baje mynmiet man ka sngi. Te sa ban thiah, sa ban sum mynmiet, sa thiah ha ki 1 baje, 2 baje. Lada phim pat kyndit, ka phone ka la riew 7 baje, hap khie noh. Te nga sngewtynnat pat hapdeng kata ka jinglong. Mynta ki ong ïa nga, nga la kham phuh mut phuh mat. Balei? Namar nga bang ja bha kane ka por campaign. Bad shisien ba la thiah ruh, nga ïathuh ïa phi, da ïoh thiah shisha jlang. Shisien ba ïoh thiah bha te thiah 4 kynta la biang bha. Namar shisien ba la thiah, ym kyndit shuh te kyndit ruh. Tip shuh. Ta te ka dei shisha ka lyngkor kaba khia. Kam dei kumba long officer lane nonghikai, professor ha university. Tang ba nga rai ïa kane ba ngan leit sha phi. Hangne nga sngew kumba ka long ka jaka kaba ngi kiew sha ka jaka kaba long kumno. Ban ïatei, ban ïakren tang ïa kaba bha bad kaba kyntang. Tang ïa kaba tei bad kaba mynta. Dei ha kaba kum kane ka por, ki nongkren ruh imat ka jinglong jong kane ka jaka, ki ïalam ïa ka jingmut, ïa ka dohnud bad ki rmiang shyntur jong ki, bad ki jingkren ki long da ki ktien don akor suda. Nga trai kane ka election ka dei, kane ka jingïalang ka dei ka jingïalang kaba nga ïohsngew ba ki nongkren baroh tang ki ktien don akor suda. Nga phylla ba haduh katne ka nang san, ka nang roi ka burom ka akor ha ka ktien ka thylliej. Ngam tip, u Ma Sniawbha, u Bah Charles, bad kiwei kiwei ki nongkren, ki kren kumno mynshuwa. Hooid, ngam ong ba ki kren ïa kaba sniew, hynrei mynta ki la kham roi, ki la kham rangbah shuh shuh ha ka jingkren. Bad nga i kumba ka akor Khasi, ka dur, ka dar, ka pyrkhat, ka pyrkhat pyrdaiñ, long kñi long kpa, imat ka la nang san wat ha kine ki rangbah. Donkam ban long kumta. Nga la don 62 snem ka, hynrei haduh mynta ruh nga donkam ban nang san ha ka jingmut jingpyrkhat. Nga donkam ban nang san ha ka akor, ha ka burom, bad ha ka ktien, ha ka thylliej. Te kane ka long kaei kaei kaba itynnad haduh katta katta. Bad kane ka rukom kan ïalam bad kan bteng lynti ïa ki nongshong shnong jong ka ri Tip-Ri-Tip-Blei, ka Bri u Hynñiewtrep, ka Bri u Hynñiewskum, kaba don ïa ka culture, ka imlang ka sahlang, kaba ngi khot ka ri Tip Hok Tip Sot, ka ri Tip Briew Tip Blei, ka ri jong ka akor, ka burom bad ka nam babha. Ym don shibun ki shnong hangne kiba ïajan bad kane ka jaka. Kumba la ong i Bah Charles mynne, tang naduh na shnong Bir haduh Umkra, la khot, la wer ïa ki paidbah ban ïawan. Ki don 12 tylli ki shnong. Bad kine ki shnong ki long shisha ki shnong kiba lehse phi im ha ka shongsuk ka shongsaiñ, arliang bad shilynter jong kane ka surok. Ki para ri ba ïeit, nga sngew kumba kane ka dong ka thaiñ ka long ka dong kaba U Blei la don ryngkat ban la kyrkhu kyrpang ïa phi naduh ki spah snem bad ki phew snem kiba la leit noh. Phi don ïa ki nongïalam kiba radbah bad kiba khraw ba la pynmih na kane ka dong ka thaiñ jong phi. Kynthup ïa i late Bah R.S. Moksha, u MLA ba mynshuwa u jong phi. Nangta ki don ruh ïa i late Kong E. Syiem, MDC ba mynshuwa. Ngi don ïa kiwei pat ki nongïalam na kane ka dong ka jong phi, i Bah Rangkynsai Makdoh, u paralok uba kynsai shisha jong nga. Rang bakla u la jop MDC haduh san sien. Bad u long shisha u riew rangbah ba ïeit bad u shakri ïa ka jaitbynriew bad ïa kane ka dong ka thaiñ. Phi long kiba don bok bad kine baroh ha ka jingtip jong nga ki long shisha ki briew kiba ngi lah ban ong ki long ki nongïalam kiba ma phi, phi i ka nuksa babha ha ka jingim jong ki bad ka jingshakri ka jong ki ïa ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ. Na kane ka dong ka thaiñ ki mih ruh ki briew kiba paw khmat. Ym tang ki nongmihkhmat, hynrei ha ka jingtip jong nga ki don ruh ki officer kiba bat ïa ki kyrdan kiba heh, kum i Kong V.R. Syiem iba long IAS officer. Ngi don ruh ïa uwei u police officer, Bah Moksha, MPS, ba dei na kane ka dong ka thaiñ. Kaba mut ba kane ka dong ka thaiñ ka dei ka dong ka thaiñ kaba la pynmih ïa ki riewkhmat jong ka jaitbynriew Khasi Pnar. Ka long shisha kaba sngewtynnat ba na kane ka dong thaiñ ki mih ruh ki riewniam. Uwei na ki riewniam uba nga kynmaw sngewieit i dei i Pastor P. Makdoh ba leit ban trei sha ri Amerika. Don ki briew kiba paw khmat na kane ka dong ka thaiñ. Kaba ka sorkar kan sponsor ïa kito ki nongai training bad kan wanrah ruh ïa ki tiar ki tar ba donkam ban ïoh ban ïaleit training baroh baroh. Bad ha kata ka rukom ngin ïa die ïa thied para ma ngi. Ngim dei shuh ban shaniah ruh tang ha ki ïew kiba ha jngai. Kane ka dong shane ka dei ban don ïa kawei ka jaka ïa die ïa thied. Ngi donkam ïa ka politics kaba ïohi jngai ban pynjan ïa ki lad jong ka sor ha ki nongkyndong, ban pynjan ïa ki ïew ha ki nongkyndong, ba ka mar kan ym rem dor tang na ka bai kit, bad ba ka mar kan ym sep ei. Ki para ri ba ïeit, ngi donkam ïa ki local ban promote, ban kyntiew ïa ki nongkhaïi ha la ki dong. Ki local businesses ngi donkam ban ai bor ïa ki. Kine ki long kiei kiei kiba nga ïohi. Bad ka jingkitkhlieh ka long na ka bynta ka synshar khadar kaba neh kaba beit. Jingkitkhlieh ka jong nga lada phi jied ïa nga kum u MP ka long na ka bynta ka jingroi jong kawei pa kawei ka shnong, ka jingbit jingbiang, jingdap jingpahuh na ka bynta kawei pa kawei ka longïing, bad kumjuh ruh ka jingsuk jingsaiñ ha ka imlang ka sahlang. Nga appeal, nga kyrpad namar kata ïa phi baroh ban phai sha ka jingkylla. Ka jingkylla na kaba sniew sha kaba kham bha. Ka jingkylla na ka jingsahdien sha ka jingïaid shaphang. Ka jingkylla na ka jingdum sha ka jingshai. Ban leh ïa kata ngi donkam ban ïatylli. Ban ïatylli kum ka jaitbynriew. Kano ka party kaba lah ban synshar, kyrshan ïa kata. Kano ka party kaba lah ban ai jingsynshar kaba skhem bad kaba lah ban wanroi, wanrah ïa ka roi ka par, kyrshan ïa kata. Uno u nongmihkhmat ba phi la examine ma phi kumba ong ma nga mynta, ba phi bit biang ïa wan lut sha uta. Wat la phi long na ki party bapher bapher, ïa wan lang, ai lang ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Nga tip mynne nga leit kylli na uwei u riewtymmen hangne. Ka long kumno mama? U ong mynta u ong ka biang. Nangta nga ong mynshuwa shane ki don kiwei ki party ne kiba khlaiñ bha shane. Oh, mynshuwa te kumta hi. Tang kita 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 suda ngan ym da jer kyrteng. Hynrei mynta te la bun ba la ïakylla. Te nga khot sha kata ka jingkylla. Ki para nongshong shnong kiba ju ïakyrshan ïa kiwei kiwei ki party ruh mynta, wan lang noh sha juh da kaba ïasuk ïamap noh. Ïasuk ïamap na ka bynta ka roi ka par. Kumba ïasuk ïamap, kumba ïasuk ïamap Bah Shemphang Lyngdoh bad u Bah Charles bad nga. Kine ki shong lang tang ban shong kham jngai ruh kim treh. Ïasuk ïamap noh na ka bynta ka roi ka par. Phi ki paidbah ruh kumta. Don kano kano ka lait ka let, ka bakla, ka palat ha ka ktien ka thylliej lane ka jingtreikam, ïa klet noh ïa kita baroh. Weng noh ïa ki jingsngewkthang, ki jingsngewsih. Bad wan lang sha kajuh ka jingthmu. Bad kata ka long ban ïoh ïa u MP ba lah ban pyndep noh ïa kine ki jingdawa kiba kyrkieh jong ka ri bad jong ka jaitbynriew. Ba lah ban trei na ka bynta ki interest jong baroh ki political party bad jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ki baroh kawei. Ka lynti ka don bad kane ka sorkar kaba skhem mynta ha ka jylla ban ïasaid ban ïakren bad ka sorkar kaba mynta ha Delhi. Kumta ha ka sngi ha kaba yn sa pynbna ban pynlong ïa ka jingïathep vote, sngewbha ïa mih paidbah, wer kyntu ïakut ki paramarjan na ïing ruh baroh ryntih shriak ïa mih paidbah. Wat pynleh na ei kawei ruh ka vote bad leit sha ka jaka thep vote. Ai ïa ka jingkyrshan jong phi ha u Bah Rock ne ha u Doctor Nonglait. Tang ba nga shu pynkynmaw, wat nym shon ha ka dur jong u Bah Rock. Shon ha ka shap, ïa ka shap jong phi ha ka dur jong ka kot. Khublei shibun. MeghalayaPost.news.